Kublai people association hakane ka video ka jonga ka ba bata ka sni te kidon ki rule ka to ka ne yole se phim tip lane ke bala tip romo kum kinu kita ki jat dur lane ki jat video ki ba om dehi re ba phin de ban pen me hapo ka video lane hapo ka YouTube channel ka jongpi na pi pen mi ya kum kine ki pratli kita ki ba ki jat dur ki jat video ki ba om long ma ta hapo ka harap saw kan ta menta ka YouTube kan sa delete hi ya ka to ka video ka jong phi da dei ba bi pen mi tang she second la ne har second ya kum kine ki chat do romo hapo ka har saw kan ta ka YouTube kana delete i ya paro ya ka to ka video ka jong phi dengan saya tu ep ya ka wi pa ka wi ki kita ki chat dur la ne ki chat video ki ba phim dei ban pan mi hapo ki video ki jong phi te sa pe ja du ko jong ka ne ka video kana ba pin yo jintip lamba da ka ne ka video ka jongan kalau dah beda sepoi tamai akan dengan YouTube channel kan jonga keberkatan na dong sedang yang kepada pi sama salah share masa subscribe ya kan dengan channel kan jonga tingni sedang no ya kan dengan video te ka baning kong ka ba pide bantip kata kade ka senam kanu ka kenja dur lani ka kenja video subuh lada ka ti jong pi kong kum ot na katari lani ka keja ju pi kum pom na ka wat e lani kanu ka kenja ka benta jong ka met lani jong kinu ki bru ba pi shoot video mo da hakato ka jaka ka ba nap lani ka to ka jaka ka ba man sau lada ka snam kami hang to ka video ka jong pi kata ka mod hapo ka arp sau kan ta ka to ka video ka jong pi ka YouTube kan delete hi ha ki bidai bat ka to ka video ka jong pi lada pi pen mi akum kata ka snam hapo ka video ka jong pi bat ka ba ar ka te kanu ka kenja dur lane ka to ka thumbnail hapo ka video ka jong pi ka ba pi bu mo kanu ka thumbnail phim te ban bu ya ka thumbnail ka ba iting lane ka ba is ear ki khna ki khunlung ha ki de ba kanu ka kenja thumbnail subo mentangan ai kanu sai pi na pi bu menta ya kanu ka kenja thumbnail sui ka ba iting ba ha ki khna ki khunlung ban pe ya ka to ka thumbnail ka jong phi la ne kanu ka kenja dur ha ka par ba ki order ndang ya ki preu la ne kanu ka kenja dur la da pi bu ya ka thumbnail ka jong phi da pi bu ya kum kita ki jai dur mo te ka taro ke la long kum ba pi pen khenya ka rol ka anjong ka YouTube te la da pi bu ya ki thumbnail ki no ki ba iting ki preu ki no pe hai de ba to thumbnail ka jong phi ru mo te ka taro pe la hap ban chat dile ya ka to ka video ka jong phi la da phi bu ya ki ne ki chan thumbnail ki ba ki khlong ki khna ki ting ban pe ya ka to ka thumbnail ka jong phi bat ka balai ka dei ba la da ka no shubo mentangan ai example e pi mo la da ki yakhi la ne ki haki bede ba ki pulut la ne ki pai pa hapo shilom mo kala da ka to ka jing ki ka jong ki kam nam thanda ha ka to ka pa kala da ki pulut ki brat la ne ki kawang ya ki to ki kenja bom ki ba pathai bom kum ki to mo kala da pi pmi ya kum ki to ki jat bom ki kawang ki pulit la ne ki shipai ha ka no ka jing ya klumar ha ki de bat ki pai ba bat ki pulit mo kala da ka jing thai jong ka to ka bom ru ka ha kata ka roll jong ka YouTube ban pin sharp remove yak to ka video ka jong phi ban nang ta lada ka no ka video ka ba hapreng kata ka jing klumar lada mi ki no ka jat tadam ha ka bide bat ka tear gas ngatip o kila ju i ha ka no ka video lada ha ka no ka jing ya klumar mo ba ki pulit lada ki sipai ki kawang ya ki kenjat tear gas hapo ke video talada ki video ki ba pen mi yakum kito ki tiar gas lane kino ki jingya hura pai pa ha ke bede bat ka to kan jingya klumar mo tan ki kawang yakum ki bom na ta ki tiar gas lane kino ki jingya klumar pai pa bat ki pulit lane bat spy lane kano ha ke bede hapo ki snong ki thau mo yakum kito ro kata kal ha ban phi pan khai nya ro ka anjong ka YouTube ban pen mi yakum kita ki chat video bat kabasang kadai pa lada don mano ki brew lane ki ba brew kito ki ba no yap ki ba pnya bi lade kum ka jing phasi lane ka jing no yap na chong building ni ha ki bi bat ka real footage lane ka real video ka ba shoot hi lane ka ba shoot mano ro
lada shibo mentangan ai example lada don ma phasi hakin poshnong jo phi lane hakin no pino kichaka na philap yakum kita mo te phi kwa kan shoot video ban thap up ko YouTube te mano bo phasi hang tu da phi shon ni kan dur hakapor ba dang don utlai how ding e kum tu ka met ka long how kum tu bo tela da pi shoot yukum kitu ki kan job video ro kata kila hap kan jing sharp kan khen ya ka rol ka han jong ka YouTubeแต่ก็อีกบาพีเดบันแหละยากุมกิตากะลองบาปีฮับมันเป็นบลูร์แล้วในบัน cover ตะกันนกกันจารองหากะตุกะแมทจงดูเบรวบันยับแล้วเนี่ยโนเบรวบาภาษีแล้วเนี่ยบาโนยับแล้วเนี่ยปะตุกะจิงทังแล้วก็ดึงหากะแมทรวมกุมกิโตโรกะละฮับหากะตะกันจิงเป็นยับยะละเนี่ยแต่ละปีเป็นมียากุมกิโตบิจายวิดีโอกิบาลองka real footage video kam dei ka film mo haki film vi iba kila that apply shwai ki copyright hak video ba ka to te den ta ka daw ba kila like hak video daga ki footage la ne ki video clip jong ki film te la da ka no ka real footage shumo ban ta da don ba phasi ba don ba no yap e hang neng ta da pi shoot ki kong video mo dei na ka ta ka daw ba ka to ka video ka jong pi ba pi shoot hi kala long real te ki no pe ya ka to ka video ka jong pi mo kila long ka ba ki dan apa yang kita jengkel dia lah ni kita iting man pedro ya gitu ka chat video bakum kia kato dan dia minta kata buka YouTube kam sya ban penmi ya ki footage ya ki dur ha ki bidai bat kum kita ke chat video hapo ke YouTube channel ki jongpi dan da dei ba phi biang ban blur ya ka jeng edit ban blur cover ban full ya ka mat body ya ka body jong breu na ta ya telai la ne ya ka to kan jeng no yap jong to ki breu ya to ka jeng thang ye mo teladap dei ba phi blur ya ka to ka met breu ka ta ka mod ka la like ha ki bidai la da phi kwa kan penmi ya kum ki to ki chai video da dei ba phi blur ve phi shu penmi ba ro ha ki bidai ba ka met breu e mo ta ka ta kan YouTube hi kan delete ya ka to ka video ka jong phi la da phi penmi ya kum ki to ki chai clip hapo ki video ki jong phiแต่กัน number กับบันเรียวกับพิเดบันทิปกับลองบาลาดากันนูกับhapo ka case kan sto hak vide bag jingede bat ki pulian e mo ta hak vide bat ka case lada kan nu ka khna kan thei la ne u khna shindrang uba shabat bor yau nu khna uba hapo ka khat prasnam kata kamot phim dei banya thu kertang ya kato ka kan thei la ne ya auto shindrang uba shabat bor na pi pen mi ya kum ki jai video ki ba shabat bor ka we ka khna kan thei ya kata ka snong ka ba kertang kom ta da de ba phia thu detail hak vide ba kato ka khna kan thei ka nong shabat bor naman kata bagi pulit kala khang ban pen bna ya ka kerteng la ne ya ka chaka sa jong ka to ka kan thei ka nong sham ban bor hapo ki video la ne hapo kino kam de ra ki video ba tang hapo ke YouTube mo kata kala hapdeng ka case la da ki invest in ka yat ka investigation jong ki bulia ha ki video ba kan jeng pen sapren jong pi ya ka to ka kerteng jong ka to ka khana kan thei ka nong sham ban bor la ne u nong sham ban borแต่lano ro dat day ba phi panmi ya kino ki char video la ne ya kino ki kanja durru mo phim day ban ya thu ya ka kerteng priu ka ba hapo khat prasnam ya hey bat ka ba henyo pat ka ya day hi ha ke bede bat ka number hendreu mo ta ke bede bat ki kanja case ha tang ki puli nang ta ba kino ki nong le kam snu ki criminal la ne kino ki nong le kam snu ya ka to ka kam mo ta ha ki bede bat ka pedang ka jingya jong ka to ka case ka ji to ki jong ki puli la ne da pe kwa ban penmi ya ki khabar la ne ki information ha ki bede ba ka to ka jing penlait press release jong ki pulit mo tala da phi penmi ya kum ki to ki bro ki ba sha kam ha pedang ka jing to ki ya ka to ka case ki pulit mo ha pedang ka jing to ki phim day ban penmi ya kano ka kanja dor jong ki criminal la ne ki nong le kam snu hapo kan jing hap jong ka case hap pedang kan jing to ki ya ka to ka case shubo menta da de uno o nong le kam snu ko mo terrorist la ne ki le no la ne kino hak vide bat pedang ka jing to ki jong ki to ki pulit hi phim day ban penmi ya ka dur khmat jong ki criminal number bable ha comment jong ki news pi mo no ki nong le kam snu ki nong sha tu la ne ki nong ban bor la ne
lada dan kano ka kanja case la phi I hapo ki news ro ki blur ha ki bide bang ki to ki nong le kam snu namar babale kadang happeneng ka jing to kiet ya ka to ka case te den ta ka dau bakin pha kim sha ban sharia ka to ka dur khmat jong ki to ki bru la ne ka dur khmat jong ki to ki nong le kam snu namar enda kala dap ka ne ka jing to kiet kata kamot kala ya da kumwe ha ki bide ba ka dala dam na po yung kasari kanto haden bakila dam ya kato ka case mo kata kamon omlele sho hagi bide ba kejeng penmi ya kidur kamat ke jongki ta hapren kato ka jeng toket hi ya kato ka case pat kim sha ba penmi ya kidur kamat talala pe penmi ya kino kinong le kamsu hapo ki video ki jong piro mo te pi happen blur ya kato ka dur kamat jong ki to kinong le kamsnu lada ka happen ka jeng toket ya kato ka case bat kaba khaddu kadai ka number pramo kaba phidehi ban tip shubu menta da phim nom tip promo pila tip dalang bada kaba phi peja kani ka video ka chunga kaba phra kadai ba lada phi ring video lada phi shondur ya ka adhar ka epic lane ka driving license lane ka pan card lane kano da phi shondur lada penmi video ha ke video ba ka penmi he gitu ki ka detail jong to bro la ne ka dar ka gitu mo na pi penmi na ne pi ring video ya gitu ru na pi penmi apo ka YouTube channel ka jong pi kata ka mo kim sha ba pin penmi ya gitu ki detail ha ka bide jong ha ka bide ba kaliang jong ka sarkar ri mo apo ri ya nga tharai ba wat ha ki we ki ri ro mo ko mari US la ne ki ri Pakistan la ne kino ki cha ri ro kim sha ban penmi ya kum kito ki kenja passport lane ki driving license ki jong ki ha ki bide da ki penmi hapo ka YouTube te ka to ki la khang lupa ba phim de ban penmi ban shandur lane ban ring video ba penmi ya ka to ka clip hapo ka video ka jong phim de ban penmi ya kum kito namar bak sarkar India kala khang ba phim de ban penmi kada penmi da piang ganjing edit ka jong ba pin blur ya ka to ka adhar ka jong da pen blur mu kata kamot da kabyang hi la da byang ka jeng blur ka jong pi la da shu penmi be ro ya ka to ka detail jong tu ubreu mo te kata kamot ka YouTube ro kan sa remove ya ka to ka video ka jong pi da pi penmi ya ki to ki personal detail jong breu ha ki bide ba kino ki kanja document jong ka sarkar ri bat ka free tip hangne kalong ba la da kano da pi mot an le video ru ka bakhandu kane dai la da te mo pi screen recording ya kano ka kanja Google Pay jong pi la ne phone pay jong pi la ne kano mo ha de ba ki ki kanja apps payment la da pi screen record ikito da dai ba pi penmi video hapo ka YouTube ro da dai ba pi screen record ikito ka ta mo ka toro kala reng bat ki role ki anjong tu apps bakim sha ban penmi ya ka screen record jong ki to ki chat apps hapo ki YouTube video ki jong pi tetang kumne kala poisha ka buku jong kane ka video ka ba manta ka sni te ki ne ki pratli ki point ki ba na yetu ye pi ngin scam ba ki ai jing ra ba ai jing tip na ka banta jong pi ki bong pen ya kane ka video ka ba manta ka sni tetang kumne kala poisha ko jong kane ka video ka ba manta ka sni la ta kane ka video ka jonga kana jing ra na ka banta jong pi shimen ta sa share ya ki wero kana ba ki wero kin tip kin sung tu ha ki bere ba ki ne ki pratli ki point tengin sekundo ha ki be ba ki video kuble shubun